men ka janmit sli ublay ka bedek khat satri ubnai ma chusnam arajar arpuai une usamla areston rendang sngi ubasang basa apo ka tegisnang yaumau lang ka baha apo ka ri bahai district kan ba udang ya lenti ha ka por nyoba je janmit na ka te ka surak ba highway ka ban po nang po lang ba une usamla uloy tami wei kunjir kesiar ubadan ka jingkhia ku balai tula ai bat ka dor tu ne kunjir kesiar ka long kumba chilak tam bau ne samla rendang sngi ulang ru bolu ya tami utai kunjir kesiar basang dor silak tam mar persyai ka te ka wulan daba ka badan hapo ka te ka sor nang po bau ne samla ulam modor ya ne kunjiri bau la bandai u kunjiri uba kinang tu kila kumpan hap lene kila bandai u kunjiri ha ka ba ki brek bayai bayang na ka te ka surak ba kila kumpan hap bat kat kum ngajing temu chong ne ba rendang sngi ulang bet bau tu kunjiri udai uba ki brek ki penhap bat ulah pha khuboro lane ulah ai khuboro hapo ka rupang bat ka te ka khubor klami na do mensining kong khasan tare gubnai ma chu snam arajar arpuai bau ne uba rendang sngi ulang ru ba yo adan na pedang jopi ki ba dei trai lane ki ba dei hok ban kam trai utai ba ken la ban wan nya kan do yu bat phon hau ne number ha ka bau ne ba ulah ai hapo ka kat khubor rupang bat ulang ru ba tang ki bre ki ba dei hok ki la ban wan siam bat namar ba balai ba kinong no ki bre ki bawan ban kam ki haban batai bah halor ka jinglang jingman chong ne kinjir kesiar bat kini kinjir kesiar ki ba ngabu akan ke video kem dei sisa ki kinjir kesiar ki ba une ba uyo ndai kini kinjir kesiar ki bang pen i ne video ki dei tang kum ban supen i lane ban batai halor ka ne ka video ha ka ba kum no tau kinjir kesiar uba sang dor do silak tam ulang te takan ne video mata janmit ngi sai syam yang pat ha ka wei ka video ka ban sawan bat semua bah like bat share kan ka video kenang ba ki try utai kenjir kesiar ken lap ya utai kenjir kesiar